ki khubor ka Batisi TV lawan rashapi da ka Orange Nissan Lumso po near Fire Brigade Shillong. Admissions are open at BDW International School. Enroll now. Kinong yalam jong ka Hill Farmer Union Central Body lamba ki khot ka Mairang Block haka arpunyap tarik ubnai nai wing ar hajar arpuway kila hiar cha ka shnong nongrang ka shnong ka badon ha Eastern West Khasi Hills District ban lej ai jingarap ya ka yeng ka sem jong uba skobarlin marbanyang ubala ma ya ka jingsham lanot hadin ba ki runar ki bamla asatya ban ithu durkhman kila thang dusmon ya ukuba hapenthor ha kaniga sngi kinong yalam jong kaniga seng kinong rem kila no senyang da ukhaw arberni ka shini bat ka song pisa kum kadak ka jingkershan yakni ka long yeng ka balai kendu jing e na kaliang jong ka seng kala khot kala weru yaki para nong rem banya poi sha ka jingalang ka ban salong hatirot sing hall pendam umyong ha ka sauterik uno pra ar hajar arpuway na ka benta ka jingrakhe ya ka sngi bakerpang jong kinong rem na ka liang jong ka Hill Farmer Union Central Body bat kumjuru ki nongkit kam ke jongi napo Mairang Block kiba da ko ke jengmut hadin banyilai i ya ka jengjia haying ka jong iba namar ba ka jing sha thang no ka jong ukuba jong i hadin bala depan pelum tingis ngotu ba namar ba ngiru ngi lahe alasan ka jing hikai ki kimi ki kpa bangin kenkor ya uni u ya so ya ne ukuba kamtam akan mau kopor bagi nangret abangi berat ja dakatam gajar mi cha syo hai mai te nasngo ba hadin bangi i kani ka jingja kada dung sisai ka mensim ka jongi kum ki nong yalam jongki nong rap namar kata kadaw ngim sngo la ban chu ngap ban ngi sngo bangi dei ban yeng teli ka wei kum ki para nong rap ban ai jing kersan ya kani ka long yeng ka bamat ya kani ka jingja ka basungsi ngim tip ya ka jingmut jongki beri ki basalindat kat bakum ka jing yo sngo ka jongi ka long ba ngila bu ba ngila sendong ba bat ki plang ki badan sekener sekenap ru kamdan ra kanu kanu ka jing ing te ka long bek thik ka jing dusmon ka jongno re jongno ka bangi ngimla ban tip na ka daw ayu ten re na ka liang jog Hill Farmer Union sngo ya ka ban pha i ka ni ka khubor shaki bor ki badai pek kamtam na ki police department ba ki dei ban twet mardori kum ki ni ki brio bat kim dei ban jia shu kum ki ni ki jing jia ha ka yeng ka jong unong rap ujongi bapli ngimdan kaspa ngimdan ka phau anrengi trishitam tang bangin pendap iki khon kikti da ka umsep ka jongi ten re ha bakum kini ki brio ki wan banchim kabu asngau ba nakaliang jog Hill Farmer Union ka pendram jor bat menta ka sngi ringkat ban aimin sim ya kani ka long yeng ya lawan ban yu kejat hadu kani ka snong nongrang bat wan ai ru ya ijing ai ibadah ka ketika mon ka ketika diang kabang ya lum naki para nong rep ka jongi kum ka jing ai min sim ya kani ka long yeng hakabedei bakabakum kini ki kes nakaliang jong ka Hill Farmer Union haringkat ka jing trilang bat ki dekhot jongi na kani ka Mairang insa lira ya ka jing tho sha ka deputy commissioner obat mai badan kani ka district balik si yo nakaliang ka disaster management kila ban yarap ya ka bukum kani ka jingja ngelayu i lingba ki media bat khubor bat ngaru ngelayu khubor ladu dang step ka je kani ka kam henrei naka nim pala ban lum ya ki pratikot ki pra member ki jongi jong ka Mairang Block dena kata kadaw te menta zotenat ba yo kum kani ka benta kum ki seng Hill Farmer Union Mairang Block parekat bar Central Budi ya don kat hani ka por kolong in I mesim sha ba kum kani ka jingjeng empat yo je isu bangem ju je sisa ya kani jingje kat ka jing im karta ka jonga kolong mat don itu jing bakla kani ka tai henry kani ka jingje kolong direct back kani back jing dusman te ka tangi num me thau ya ka e ka ba kikile blei usapan pau hi hakanu ko por ya ka e ba kino gi bale henry nya ai men sim ya ka jing ka sem jong iba wat ka jing ka sem hi bar ko we kolong wat num du jing kermen abakum kini gi jingje to henry ka jing du jing kermen ju fi kolong yo le se kadon ka we da ni ai na sim fi kolong ka jing sene je fi blei kolong
kan penpau ya kelenti tak wipat kelenti ba pinyo ya trailang bat ni keseng kino rep kamtam ni don po kamerang blok ka Hill Farmer Union jungi tung ini trailang bat kan keseng ke jungi ikerpat ro ya baro kinong rep jungi ini don batalang bat hakani ka Hill Farmer Union kamtam ring ai kubre ya ka central body bakala le ikam bala ya chakmat ai kijing tre jongki kalong sisa kadak ban pen ki im ya kinong rep ban ai kit bak kit weng ya kayeng kesem di pipi yo kamek ke bakul bakya kunjuro yang hilang baro wiwan kini ki khot hane kesni bat sakawe kelong nakerpat ya piki nong rep ki badon ha kane ka mairang blok ke jongi ha ka sautarik sobha ban yami pai ba bangadon ka wei ka awareness program ban rakhe kerpang ya kasni jong kinore kata kade ha ka sautarik Disember 2020